Te hi paralok baroh. Te ha kane ka sngi mynta nga shna ïa kine ki shuki set mo. Kim dei ki shuki set, hynrei ki long kum ki shuki set. Te ban ong ki dei ki shuki shaniah ruh kim dei, ban ong ki dei ki shuki set ruh kim dei. Te ki syriem kum ki shuki set mo. Te ha kane ka video ngan pyni ïa phi paralok baroh kumno ka rukom nga shna kine ki shuki set mo. Te ïa ngin peit mynta kumno ka rukom ban shna. Te kine ki dei kita ki ding kiba nga khih na pdeng khnang ba kan lait ban wep wep katu ka lyntang kaba nga siang mo. Kum kane. Te kine ki dei ki ding kseh mo. Te peit hangne. Te ha ka jingshisha paralok baroh ban pyni naduh ba sdang haduh ba kut te ka kham shitom namar ba ka jrong palat ka video mo. Te nga trai phim treh shuh ban peit. Te nga la shu edit noh kumne mo ban kham lyngkot mo. Te mynta ngan pyrshang noh, ngan shna noh sa kane kaba dei ka jingban shaniah mo. Te kine ki shuki kum kine paralok baroh ka dor ka poi 4000 kawei mo. Bad ding bad ïa u la tip ma nga na shalong. Te kan poi 4000 kawei. Te lada phi itynnad te sa comment ïa nga, ngan sa ai number phone ïa phi bad ngan sa pynshna ïa phi ruh mo. Te kum kine 4000 kawei ka poi mo paralok. Te peit, te lada phi itynnad te sa like bad subscribe ïa kane ka channel jong nga khnang ba ngan ïoh mynsiem da ka jingkyrshan ka jong phi. Te mynta nga la dep shna te ki la long kumne mo. Te peit. Te hangne i phah shna itu i bah ïa nga saw tylli mo. Lai tylli kiba jrong bad kawei kaba lyngkot mo, kaba shong tang marwei. Te peit. Te lada phi donkam sa comment ïa nga, ngan sa ai number phone ïa phi mo paralok. Te tang kumne hi, khublei shibun, khublei shihajar mo.